Iroitrai sesin pat ngai kble pi baro hakating ke badan bortam ke jong jisu te hakan ke video ngan patai lengkot ye pi kumno bapinta ya ka pniang ban penja ya u nyu le dengan patai jai kenang bapin sngau tho ketu ko pniang nyu le haba pita ya ka sasat chwa da tu kasnat ke bapelun ke bapila ban yo nang tu na mat pran ru na ki jaka ki babu ye kini ki pniang nyu le ki ba pher ki jaka la bu ye kini ki pniang te nang te na mat pran tu marjan badi do snyang do masi na juwai na nong ston na nong pok na sora na kleriat bat kumta terter te sashim lang ki tu kasnan pisat chwada tu kasnan saat benak mat shadin saat bagi tliu kli kin pli namar bakani ke pniang ke deban rung shopo kani kam deire ka badan chemical ba haba pita ikirong chemical pi shep ting ban pendai hado hanre kani pat kapen bhal ada kadai hado pat kapen long ban pen mi kloi da ubayong na telong tinga tiala ding pen klut chua na barbanga kham sngu tenat ban pen klut chua tela da phim ko an pen klut ru le re phila ban shukun ro ben ta massage bha ba kan rung shapo te da phila ban ta man kasngi kan bha shibon te la da phim la ban ta man kasngi sau sin chi te yo te phi dei bet ban ta te kito ki bakwa ban penan kam yo tu hena sa penan kam bat tu powder yong te yo nang tu hi powder yong bat uhena te lada phile tikna te kamut un sami kloi de ubayong na do na po telong te nga ngasile kumno karokom sle ya kutu pniang kumenen ngala depta pniang te nga thaj ban sle kli ngata biang menne te menta pat kamut ngala sle kli no hadin sau san kenta ngala sle kli no hakasngi ke bangala depta ar senta ya kani ko pniang te la da pismat pat ba pin sle kli man kasngi te phila ban sle hadin sau kenta ne hadin chipo kenta ne ka shong ka mon jong phi tang ba sau kenta phi de ban i bet ha ka kli ka jong phi te le se phila wan jingwan dang sau baje ta sau baje te phila ban sum kli no phra baje te lane phi kwa ban sum baro ko bai ka met phila ban sum no kum to phra baje por shit le te sngot nat bha da sum man ka sngi te phila ban e tang sau kan taru te don ki bakwa ban ta shibon ka shong ka mon jong phi don ki bakwa ban pendai tang kini ki do khle kini ki telong jong kisnyu phila ban ne ha ka ta ru kwam ru te kaya rap shisha kini ko pniang tang ba wat nom phut bat wat nom pendai kino ki rong chemical phi kwa ban ta rong shim tang utu ubade ujong ngi hi te u shampoo ru ngila pen mi te wat nom prakhat e ka jing sma ubi ba wat nom pat prakhat chapang ba usnyu jong phi un itanan te hanre ka ba men ban pen mi kloi de ubayong unu shampoo ubangila le te da phila khia unyu le jong phi ngan sabatai ye phi kumno ban le kumno bangan ai peti phi du shampoo uba bes ubam dan jing ta hi uban pen pranai usnyu jong phi te mentang klem sle khoj bhar re ka pniang bang kwa ban sle khli bang la shai bang mo le jing len te ulong ha kan ni krukom te hanrel dang la sle bha u itnat kan ni kam pat khoj bhar re ta ka daw ka long ha kan ni krukom tang ba uni pat u shampoo u kloi bha ban pen mi pat do upayong natlong te ka sabon ru ngi ai ka tu sabon ru ka bha kaya rap ban pen yong kloi ya u nyu khli te phila ban pen kam ta ka sabon san pho tingka te u shampoo shispa arpo te ka pniang ka de san spa tingka na ka ta arbanai shiteng lane lai banai te phila ban ta kumta ya ka ni ko pniang nyu li te la phila yo i ka ni ka video te hang tu ngi la tho call ha uni number kumno ban pen kam mi ka ni ko pniang te nai call shu namar bale phila yo te ka jing batai shukiar tang ka wei wa ju trot da ka tersim yo ki hap ki snyu ki jong phi shukiar wat nom phot bat wat nom kwa shu ban ta ki rong chemical ban dau ble ula pen khia i phi tar wan nom le thau sha shu yo snyu jong phi
Dehan rei kibala yok kia kirwanya kenduk ya nga ngan sebetai ke bapidang dan kam pat pandek bapin om dan kam banta ikani ke umpniang baro Xi Jinping lada pim kwa lada pi kwa kataru ksong kamon jopi kam dan jing kata eru tang ba nga shu ong yo bapim kwa shu banta namar ba pani ke umpniang yuli kampen itanat rius nyu da pita ke umpniang mis nyu nem usnyo jo pi u itanat bah te pita ke umpniang yuli usnyo unom itanat re te takadaw nga ong ye pi da pila yok kia yok pila tat banta pi kwa banta pada ki umpniang ki bapen itanat usnyo ki bangi hingi penmi te pihak ban kenduk ya nga bangan yo ban batai pi kenang bah apa pila ya kan ko umpniang yole un ommi biang shu pat lano ru tu blai ka jing suk yo ban kurkhui pilang baro ya ro itu rai ngalak let ban ya thu ye pi ba utu prek ru pila ban yo nang tu hi ha ka dor shi pho tingka mala daga klik ke jong pi ka dait ru utu kompor ni labo hang to ar pho tingka ulabon hi te lada pi ai shi po shamoy lane khat san shamoy katu ko umpniang nyuli ka pila kan ro ba itu iwi ikampur penlong henriu teli pia itu henriu teli penlong powder sa ai ha itu i shi po shamoy lane khat san shamoy ko umpniang te pila ban pen kluit lane pila ban nom pen kluit ru te sata kan ha ka klik ke jong pi da ko an sajak kan katu ka jingdat jong ka klik Tela daja baka dat ke klik pilihan kemen nomor baka trekam kedawai nomor kata sadat ke klik ke jong pi te 64 euro itu lah